set na phang samla khat phas nam ye ki para samla jong ka university oblesi bani pi ki subscriber baro bat ki bumper subscribe dokum chu ki baju pet ya kan ke channel penskam lang official channel aka jingting ka bomla ong mare rumah ki samla dan ki badang ken mau banjam dan pat ki bala hab lakham aka jingting bat ka jingker ki banlaj na ka jingyap lang ba ki jingkhang yen jong ka school ba aka mala ka baar kane ka jingjia ka wan hadin pos samla khat pas na mularong sya ka Pom State University ka badan harusya ka badairu ka school ka bauleng rengkat ka hunting yaki kena samla kala penlong ya kijing jia basngose kat hadu bakin reungut ki samla kila duai yala ka mensem arp saungut ki weipan ki bala mensaujor hadin kijing senrai kulit na phangjong u layathu uhal minister ki pulir kila